principal jong school ba kili school kini kena aru if you don't know how to kili jing jab associate ang baning kong ay ngu yo blay na ka benta ka jing im ka ba ni don ha ka ni pertai ka ba ar ngi ay ngu ya ho ngi dap ka jing sosi par kham tam e ka jing kendit ha kum gini jing ja baro kum ga school kum gino pe nim na poi par khat e bak no wan kum gini jing ja man lagi por ki ya ni don hi ki jing hi kai ki jing snang ki jing kraw ye ki khna ha ki dur go per de e tang ha ki lessons de e tang ha tu pule ka dang le hendrei ban buram ya ka ko long bri ban bri ban e ya klin ti ya kham tam e ye ka ban long ka ba shikman bar ban pen kre ka ba shikmat don ka ban pen kre tu ya ka balong menta tin ma ka ta ka daw ya snang ya kin tu hi ringka ba ki jing don jong ki sister ki jing hi school ba ki jing don jong na hi kai ke ba ro hi ki de ki jing kemen jing ban i ki khna ba ki one school kare ki jing kemen jing i ro ha bangi ye i ye ki ba ki yo bentalang ha ka jing sha school ki jing ko ngo ha ki school ki jing i mana ka si pada ni